College bune section part sakane bot kawai ka jing wan bane thu biang na ki don ki perlok kabare po jong kane ka fast mlp mo yong kabare menta ka sima ka kadon ko ka shift ko pun ma ki ba yo incomplete sampai ya kane ka lisru ki bun ma ki ba mi ka incomplete mo maki kila ada pendap ki biang ma kar mare thik bet karon mare tamre lada don ki ong ba ki mare tam re ki klam mare tamre ki mare bitik ki kata ka ba ka round ko dai ka san round hi kila kermen ba kin mi hi kalis kin mi hi ar fly minute nene ar pho nene kumta kat kum ka jing mare ka jongki hindrai kami bet incomplete pia i hakane kalis bun ba mi incomplete hi te ngam tip nak ai gadau maybe nak machine ne nak ai tang ba pi don kam hi ban ya persya ne ban yami ban ya complain ya kata lada phil asnguti kana ba phil amare biang philem thai philem ne ai phimare tam ro mare re phimare thik ka biang lada phimare tam ro kare ban yo be ka timing te ka thok ban incomplete don ki ba dep tang praram don ba dep knai ran don dep khat around te kadon la ka jong te ban yo jing sai na kane phin have a form here group pinyale kumno phina ban nele complain ni ma phi ba balai ka long ta ba ngebun ba ba yu ngila mare biang ka yum ta da ter mar don gi bang ba kila kermen hawan pas la mare thik la dep mare ndala mi result na check result are mi incomplete ban te smudio ban long tu ba kila mare biang ha yu biang ba andre mare incomplete bada ka mi result da incomplete mare duna na lor mare thik te siapan jing sha hi ma phi phina bia form la ka group te phile ra kono ka liang ru phi na pha la na phi phile ong de ki seng ru ka tar ka biang hi ka ta na ka liang ka jong phila da phila te nang ma phia persang hi namar ba komong mar mane ro ka de ka ubsi hi phio tang sisin hi mar kan mi post biang sa kan osnem te phio te idon bel average te phinomio chansu te phia try hi ka last try ka jong phi terla sngo ba kalong unfair nam ta jong phi bal amare ki bala dep mare kata ka jing incomplete kalong unfair te tengan sasana ka whatsapp group nam ta jong phi phin hab ya decide ma phi po ka group phinyale kumno phinya plan kumno ya kata ka jing lech ban complain nam ta kata te ngasa sasana ka whatsapp group ngan bu kaling apa description saya join saya plan saya tai ma phi we ki ba mare mene kasngi ki ba tip hi ba mare mene kasngi kita ki jing e ki jong phi ki ba phi syam bat sale ya kabron kam tangkan nei nak lenga jonga pulis bun